Barok-barok sa sisin nga explain may piya ka poetry ka keeping quiet but map yang abang aslam man tumi ya video but ngadon iru ban ong ye pi but capek sa bakut jung ka video ngadon i ban ong ye pi but tanggata kublisibun nong thok jong ka poetry udayu Pablo Neruda lakaya hagas nam si jar kandai spa sao but si jar kandai spa nyu pulai ya kan nakane ka poetry ni udong tho ulakwa ban ya thu yang ba ngide ban pelut por nam taladero ngide ban perkat nam taladero ba kumnong ngide ban im bat kumnong in hab ban sung thu namar bale ba hakne perthai mentang la su pun kam sene stai ngin perkat su kita ni sule ya kam ga ba ni sule ya kam ga ba la tha yang ban le bat la ong ba ngide ban perkat nam taladero henry ngide ban perkat nam ta ki ba kilong kumno ke im kumno namar bon sin ngim ju perkat ya ki ba kilong kumno ladaki susi ne ki sungu kemen ru ngim jun perkat ya kata ni perkat betang ya la de ba ni kemen ne susi ngim ju perkat ya ki bat uni unung tho ru kwa ya kata ban pentip sepi ula ong bangin nyo haru kan arsin badat mata ngin sai sab jar baro watang sisin ru lada baro ka perthei face of the earth baro ka wei ladaki ya long menjur ba kinya snap jar ba omdon uwe ru ban keren ya la jong khin le se bala de khin kasi khin hindi khin pareng khin ayu ru omdon ba keren kin jar ba baro wala jatang si second ru we will not move our arm so much kani kalong ba ka kawai ga de la ban de ka kti jong pi bat ka ba fitre ha por ba fitre pikta bat kawai kalong ba hindi ban le thma ki tu ki breu ki ba patgon ki pulit ki ek ka komut kum ka thma ge kum ka thma ngim de ban le thma bat lada balong nung tho balada ka ja sha kum ne wala de tang si kon tang ka nur lada ka ja sha ka ne kan long exotic moment ka balong unique long itna interesting unusual ka bam juja pathar te no nur te ong ba kan long exotic moment balada omdon uba mare ne uba start engine we will all be together kan ne ondala jar baro ondala jar child baro kinalong telilang oit lada baro kalong jajar kalong kum tahiam wat lada baro kin ya sab jar ka kila elong telilang haju mar baro te kila sab nong tho ula ong ba hakane ka por kini kinong khwai ro kim dei ban lit khwai kim dei ban pen mong kini ki wel kom dei bo ong ba pen mong ban pen yak ki en kin nom lit dei ban lit khwai de om dei ban lit khwai ne ban lit jong do bat ki to ki breu ki ba lum ya ki melu harut duriau kum gitu gibiru kin di ban shong jar si phang bakin perkhat bakin pet ala ka jong ka kti bakin sung thu ba kat no kila pan mong ala ka jong kti bakin perkhat nam tala de bat ka jimut green war kane hoit ka kini ki ba ong green war kane pila su thu hi hoit ka di ka kila le ka ba bhai mo ke ba ya ka ba ki don kam hi kile am de ba ong ba su le pathar kile ya ka ba ki don kam hi unong tho ne ong ban ong banai le ya ka tan ri ong pen snap fa si phang te sa fa si por bat kin su thu ba kum no kila pen mong ya la ka ya kan ni ka prathei bat kani war with gas kani te kalong ba kani ka thma da ki nuclear ne da ki bom kan bat kani ka ong war with fire kani ka de ka jing thang ki cloud kani ka jing jabo ne ka thma ka jing le thma pala ong ru wala dangi yakop prari ru ni le thma prari nya terbom lada ula ong ru balada job pakna ya kata ka thma ru onum dan maso bhalang baro watang sisin ru da la ong ne long tho ba kin phong da ka jan ma khoi am de ka jan ka ba khoi ba ong ba phia ban phong ka jan ka ba stai ne ka jan ka ba kom ta hen de ka jan ka ba phim de ba ka jan ba phong tre te kam de ka jan ba phi phong ban le tre ka de ka jan ba phi phong song thai balada ong ru ba ula ong ru bakin ya langkum si para bakin ya hatra jung kiding bakin nam le bakin perkhat kin pet ba kalong kumno kiti imbreu kalong kumno ki im kumno kito ki im kumno baro kilong jajai jar bar uneu nong tho ula ong ba om dei ba u ong ya ki breu ba nai le ya kata ki dan ni ba ki le ya kata ki ka bhai ba ki hap hiru ban le namar ka de kam jong ki le se ka de bam ban seru ki hap i ban le ong deu nong tho ba onam le kata han re ong ba ya ki to ki ba khlan nei rule ya ki ba talot bat ya ki to ki ba stray hitom ro ki de ban pelot por nam tala de bakin perkhat ka de kata meaning jong ka jing im bakin perkhat nam tala de ba ki im kum no
pat uni long tho ula ong ba ngimdi ban long perkhat tang yala dia self minded ka balong ban perkhat tang na menta jong la jong tang na menta ka jingyo nong la de jingyo nong jong pi ne jingyo nong jong na ngimdi ban perkhat kum kata te lada jaga ta lada ngimdi ki bro ki ba perkhat tang na menta la de ong kane lada ya ka jingle jongi ka bangi so thu yala de na marba ngila shu embe tanga ka kam ka ba pha ki bro yang iban le ngim tip shu yala de ngi kwa ayu ru ngile ka eru ngila mlen male ka kam ban se ngile be ngim ju perkhat yala de ula ong ne nong tho ba lada ngim don kum kata perkhat lang te ngin shong be jar sipor kane ka jing shong jar jar ka jongi ong kan long kat ga jing ong nong tho ka long kan pencai jing so si nang ta lada ngim so thu yala de ru ba ya lệ cái cầm ya cái bangi la pen mong ki bro la ong ba kan ka jing tiang jongi ro ya ka jing yap kan saja la ka long jajar but cái ba unil long tho ula ong ba ka jing sneng ni de ban perkhat te ya kata ka kum ilong gane ka perthei ni ban perkhat ni de ban sim nuksa na ka perthei ba ka perthei ka long kum no namar ba bon ka ji ong ki ong ba silent is the powerful weapon kabamut kita long wat ka perthei ru ka long wala da usum bai uba pim ikop te ba unmi ding ikop ba ubarit te pini mum don jing em ere henre on ra thung pa de unmi utu ding un he un ikanat pana baro ro bat unu ding un la man long ba plung la man de sun tiu la man de ero henre pin ikop kum bala ya henre ubha ba bat galas lain ka ba uong hane ka long ba ni nyo biang hadu khat arsen ba un let nyo tangkum tai kan ni ka jing explain jonga ka poise ba kot bat map yang aru banglakom slam ban pen like ya ka video bat map yang aru ba ngam yo por ban pelutan ha kan ni ka YouTube bat map yang aru ngam la ban ai da ka real voice la de na marba ka voice jonga kam long ngam sutra ila ka jonga voice bat kawiru ngam dan kitar ki ba biang yang abangan record be ka voice de nga happy ban change kang ba kan so thu ipi ban ong ne ka voice jonga li ti pim nom so thu to ire lan tang dala don nu mai pis te tharai microphone se dala don gitu te tharai kan bahai ka voice ndem ong ya menta te ngajin jar nga hapan idiot ni dam idiot nem so thu so thaure sorry mo ik to ki ba ko ay nga bangan ay da real voice